Kani kediga Batisi TV, bat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadian lai benai kanti balakhang ban plie yaki dukan dedo hayosnong kabaran hastan bus maulai Shillong, banyada na kajing sapriang uknyang jingpang COVID-19. Haka arp sau turek matau bena jeleu arajar arpo ki bor penyat snong jong kathai maulai kila sya biang ban pleno yaki dukan dedo hanrei da kababtha ban bot perking ru yaki kendon ki bala perking da sarkar lengba katnat ka koi kakhya hasua ban ple yaki ni ki dukan dedo hagani kasngi haka por mestap ladan ru ka jingna jurep yaki ni ki dukan bat ka jing patai benia yaki kendon da ka assistant commissioner jong ka food safety DO East Castles district ka kong DBS Mukhem ringkat ke jiran lang u block development officer jong ka maula CNRD block uba PT Pasa ka in charge jong ka slaughterhouse Mauyong ka Dr. B Dingdo ka district veterinary officer ka Dr. Elalu u DSP uba B Dingan u MDC ka nikathan uba Tebor lang Pathau urang ba snong ka maulai Phut Muri uba Sylvester Kurba bat ki wedi ka nongkit kam snong hakani ka sngi na ka liang MDC unos nyang ro ye ki lightly ki jaka thetkti ki beran lang bat ka top kanang banyo peran kam de kinong dedo bat kinong thiet nong pet bat sa iki kiti jongki hakani ka jingjure bikini dukan dedo na ka liang urang ba snong ka maulai Phut Muri ulama hamru iki dukan dejor bat dukan dedo bakim de ban direm palat ye kador bat la dalap bakile komta ki bos nong ken khang khardap no ye kita ki dukan kini ki kong small ha ba kin tap ya ka ki jongki ya ka tuga ka tap ya nangka bat ba kin num ta ya ka nail polish kasi ang barabor haba pidan ha ka duty kamdi setia fi ba filta ban iron ban ta nail polish dia haba pila dep laga kam ka jam kata ka di ka personal life jongki ka bangin num la setia ban kham lele ma de kiaru kan ba pidang ta ya kedua ka lele kiaru na ka ba bampuai kiar na ka ba bampuai kat bala lada pila long belien ha ban bampuai ka mutra ban bampuai kadon ke kor pin safety one safety yang ta pin yang si jaga bam yo kuai one side yang yakti salecha ka jaga orto kini kini ki katu kan ni ki khendiat ki kendon ki badon kam ka bangin ha ban ya buat perkhing na ka bentak ya la diru pafindan ha pring ka jing light na ka jing ma bat kum juru ya ki pat ba nong bam nong di bat ba kan nuan ra kanu kanu ka jing e lani ka jing thut ya ki nong penya ya ka snong ngong ifi kat ni sngi filaya ya laya telun rengkat ha pring ki jing e baro kam dran setia kanu kanu ka jing e ka bangin nang ya ya ha ka lenti ka badai nang ne sakmat tinang ta kat kum ka kendon jong ka Food Safety Act long bai pi belei bangi bun sien pensem kam tam mga ka ba ni ong bangim sha ban ordo klumar seni satai kadau kalong ba ngimla setia bandan ya ki kendon ki biang ha kaliang ga jingko jing suba bat nang ta ngimdan setia ya kaneka stunning machine kajing penyap jungi ya kimra kimreng kat kum halong menta kalong bet kabalong inhumane ka tien hareng telani kabalong ka ba persya ya ka jing snow rio jungi agar kum penyap jungi ya kiniki masih kisyar ki sniang ki pelang bat kum ta ter ngisim ni khrawat ya ki ni dong ki kalong ka ba isan met hadu kata tieng ki ong ba kini ki masih kini ki jing thau ki ban sha penyap kitip kila snow tho lupa bakin sa shapen yak bat kidon ki jing soje haladi namar beli kidi ru ki jing thau be em kum manga mapi haba kidon na pedeng ki jing ma ki ru kitien bat kani ki jing tiang ka ngam nut ha ki cells jong ka met jong ki baro phai banang ta ka room ha ka jabi ti kani ka ni inherit mangi ni hiar pedeng mangi babam yak tu ka do ni yo alang yak tu ka jing rong pa pi tena ta ka dang don kam ban kiar bat bangin la ban le yak ni ka long ba ngin ha ban le shaki jaka kibala ban penyap akar kong ka bedai ka bedon ka baki khat ya ka abattoir lane ka slaughterhouse bam ki jingbang ki bangi bam leng ba ka sentur ban rum sako ka met ban yo ya ka jingpat ke jingkhia ban ka met kan te ki don kam ban ha ban register ya la die leng ba ka Food Safety and Standards Authority kani ke ka an ka bangi ha ban don kam ban le oi pi ki baro ki dukan ni don kam ni ban le kata
but nga kermen saya si senpan ngong ba rengkat daga jinge trilang ngin la ban penurlong ya kata namar ngalui bi menta kan ni ka ri jongi ka kham tam ka jalla jongi ka de ka jalla ka ba ki khwat ya ka tourist destination ma ka ba ki tourist ki snau tanat ban wan keleng saudong ka perthai ki wan chani te ki kwa ban yu I ba fidon ya ufasai logo ki kwa ban yu I ba ka kentian FSSAI fasai license haman ki dukan jong pi ki de bandron kani pimdan kamban kren ma pi banga ka dukan jong ala kumta nri marsen yo I kani itu ki beriu jong pi ki la te bo kini ki beriu ki bala ya lingba da ka jing star ki bala te bi ki kendon ban le kumno te kapenlong ye ki bakin snow safe ban bang bandi ki snow safe ban penyade ye la dia ban wan ban thiet ban pet dia ngin sanang ya cucu na dia nang ni ngin saya haban ye le hi ya ke ke badon kam ngim laban laj ngin hab hi ban ye le ya kata itu kan kiba baro nakasar kiwan man thito nak di snong ke jongi ka molai stan bos ka jakat itu ka di jakat popau ba ya ka ba kiba pun na kinong song snong ki padan po sar jongi kiwan sakani ka jaka ban thit kido bat ngida sokman bangiyo bat kanika step ke pementa bangiyo ban peli bangiyo kan ya isuman ai ke puram bleru ulap pelak ingi ulap pelak ingi neki ke bro ngilala ban phai pat siki kam ki jam ngi de ban le bat kan long ko jingrap iki ki nong dedo ki ba lakta na ni jimpang jong khang jimpang reta ka kowe bo squap nong ba ngim pat de ba chim sting pat ya kani ka jing system nomor kuma fitip ka gohati menta ka let biang ka lockdown sa khat sausi nakada ba kila yo jimpang biang ki bre ki pam let sabar mo de ka menen jamit ni ka gohati la declare ka lockdown ba menta ka let total lockdown khat sausi apo gohati tingim kwa action tu ni ba wan biang ko kata ka de bitang jing sim khia jongi simet bangin ye fikir we ba thi ki ba de jing de bidan kam ban pet ban khmi ya ki nongwan ti jing tiet ba ki put ya ki protokol ni kita ki benda ki paka kot ki khia kalabu na ka benta ban ya bit ya biang lang baro ki badan hakani ka jaka ka jongi nata kum kadak jong ki simata ba ka dorbar snong ngalai gini kitab ya ka ba phim tam kam man kam da ka khti ki chong pi ban pli baro khat ki jat pe nomor teng da la pli da la sat sabon kawan biak kum chu ring lai khanang ni kini batang da ki jat pe kan bangin lat ni ki baro batuk len kurkhu ingi we pi we ingi scam bagan sim khia chu kantor pasnong phut muri ya ka ba hadiam mulai ya pliu chu ba sayo ki penta ba kan step ni sa sha ipi ki nong dia dukan ni cakap ki play ba pinyo pa di kamai kaji ki balakta hakini ki panai pelalen bangawan hang ni step hak ni ka step hang ni kan long bet ba nakabenta ki dukan dia do ka dukan dia do hingi don kam nang kong nang sap ya kan long ni pet ya jing khot ki jing suba ka jing ibet ibiang ka jing bha jo ka do tikini bade ka ngi don kam ru pade ba ka dukan kan long ka khot kan don kam ka dukan kan long ka balaj na ki jing boy jing ki skan bet wi ba ba ki briu ki num la ban kata dala ka jong ka ti la ni ban ya tur pok pok ban ki ka do kham tam hakani ka por ka bang yele persya ni u nyang jing pang mo ni COVID-19 tinggi isi sya dala ka jong ka khmat ba kilaya care kilaya ka kum tu but kala asuk bahaya ki briu ban maintain ya ka social distance ngilayu I na kaliang jong ka dor bar snong kala trei sitam hadu kata-kata ban airu eki kendon yakin dikidukan bakin buat renti habaki dia jing dia na ka bentaki nongwan thir kum ju te ka bening kong ning sap hi kum ba ka de ban long kini ginong oddo ki di ban pet ban benia ba kamrat kamring ka ba ki penyap kan long ka ba khoi ka ba kwat ka ba khia ka ba lat ni ki jingma ki ba mdi ki ba trot ki ba swai ki ba pang penhiar ba kum ta ter namar physical examination ki la be ban le
tenre ha ka examination pat ke ka don kami ki test batu ki don kami ki doktor ki ban haban de kata tenre ha ni ko por ka jingkan tu jonga ka long ha pakin le ya ka physical examination nak liang joki nang ta bade baar kan long ka rukom pen khot pen suba joki kin pendon kam dak ko khot kin pendon kam dak kitar ki khot ki balaj nak jing sarang ki balaj nak ki we bat kum ju ro ba kin long odo kin long ki priu ki ba kot ki ba kia ki balaj nak jing pang jong ka sni do dan ni kinu ki jing pang ki bedon ki ba ngila ban ki balak la ban ye nang ta bade kadon kami ki hak ni kapor side by side kin habru ban le yaki medical examination nakaliang jongki doktor hakaba kani long mandatory kaba le se nakaliang jong irang ba snong ro in yarap bakin le kata ba di report kin sapen poisha ka office jong tenang ta pade karukom penko yakini giding shodo kini I bagi don giding shodo ti kini giding shodo hadian bagi la dep ya ka kam ka jam ka por jan met dah bagi la sait la penko iki kidon ka mentap da ka melu ka baro tap ikini giding da ka melu ro banang ta ba kit kani ka melu hi kala pan yap iki ki nyang jingpang ki baharu kom ki bedon hakini giding nang ta kin sa thep pat yaki baraka step ku buat kum bagi jule berbor kin sait kin kuot yakini giding kin sait banang ta kin sa pendon kampiang iki ya kesni baru pun nang ta dia ka kajing kentu jonga ka longru na ka benta jong kinong thiet bahaba fili thiet do ngong kumbangan banbiang ba kani ka de ka por ka bangiele persya yo ni nyang jingpang covid-19 ka bahatami ki ka long ba kinwan ra la ka jong ka jingdiang la fili thiet do khane le de fili thiet do masine fili thiet do sniang ne fili thiet do siaru so la ka jong ka pla wan ra iki panang tak pediang iki ni ki do aba fitiet aka pelajong pi ngoi pi bagi ni ki plastik oi ke sarkar ke laban ni gitu ki plastik ki ba mendei ki ba yahap ki ba long persya ka mariang ten re ki don gitu ki ba kisha pade tiwat lada ki kisha rupat kalong ba ngimtip syu na I kawan gani ka plastik manu bala kata ya gani ka plastik kat no pautli ki tin kat no pautli ki station ki lawan na kata ka daw ngoi pi ba ki nong bam kin bu ela di ru ha ka jing light nya kijing ma kinra ala ka jong kijing diang namaritang maki bahan dali to kijing diang tekani ka long ka badon kam bakin haban bu renti panang taru de kin haban haba kilit thiet do kimbet setiaban yang niat para baranong thiet do kin haban maintain ya ka social distance badon kam bandeng ya ka mas bakim la setiaban yo do lemdaki deng ya ka mas ngalayo I ya ki bentas ni bagi ong ba no service no mask mo tikani ka long ka ika ba don kampalat ka bangin haban de akini ko pot buat mentah PI bagi berok hidupan dia tu nilai hukum bagi kia di jarnat narut bat ibu sari na jong nang bagan like skan like beri wan tido minum yo ban ta betul dia haju ko por ru ngilapan ru ya di likely sintet ban punon kamak bagi ini kinong di jing dia kini ko ki man ka minute bagi dia dia ngisungu ya MDC buran buram jingi I likely syntax dia kisaban bat kini ki hanwas kini ki try dukan ken haban le hilala ka jong nam kanan ka jing sief nam ta jong tiru dia ngisungu yo blai bangi lala ban de yang ye kini dia la ban beli bang ini dukan dia noi ngila ai ru syaki dukan barak ki dukan ya ki kendon ki bagi haban buat baik bu renti kat kum ki jing betha jong sarkar bat jong snong dia tahi kena try bat ka social distancing kete goi na ki point ki bangi keren man la kapur bat mentang I ba borok kinong dirukan ila aban duit itu lain bagi beliau ke dibanian tu bat kecingkiar ke jarnar kumeru kinumyo su beliau bentur jan dengan next kam ba kini ai baik kini ai tenti marba di kumna ka dor barsnong ha bagi layo ek city na ki ni kinong de do ni hak I bani simkhia marba wistu kamai ila ai ka kata ka clear cut instruction bagi kini bopun kai ni kendon ngin khang no nginum sya su kin de do ko sam jong ka dor barsnong mangila ong wat num sim ka gu inong de jur inong de do har ki pada apo ko sam juga dor barsnong muri ngila keren sya ba kam dei phi bo kin sim ka bu kum gani ko ya ka dor gamur ba ka thogo wo
So ai ginong sumkan tolong kajingle kasmang ko kalian apa kalau ba dei bagian island ini libiang sisen but kajingker gini ki jar gini lo gini kayak jingker gini nakmat dan kelaya dah sebun no aku bisa lalu macam ada ba ngintip dah nu bro bestom ngin banyak tahu pang mentai mau kalian lo lalai tu dan pakanuan belum makin tak kan makin kalau kontak bagi beliau jangan kaki mana nu kaki mana nu kita mengiru ngin tak stak itu kahan bos tu ngin itu kahan sanitizer ni pel berjenjar ini kalau bagi kita kamar bang kalau mentang ngin tak stak itu kado hal jenis kan ngin bam saya kalau ngin tak stak itu kado kita beli maksudnya berjenjar ini tentang yang mengsing ya biar dengan di gelap saya ini mentai nang ni sangat ini persang ikat belang ini bu ikan don ki ang bela pak bu dak senang ini mentai kini tega song ke punya jang ke senang ni nomor ba boros kartu te ni kong rasya hi berpilih ni stan bos tamba mundan bai uram mega social distancing sakabai ru kia kita kenkor kan ya ke jingma juga kalau di Jepang te kasnang kampat ilong ban sya ban play ni te bentar pat ka kalabu di kendal pat ka pakai apa ni te sya ban play jingker tu di kacar ka weru ka penjengai ti banum yo perkta ki play kan yo tak pathar yo ma mardi ki marbam sakaweru tak ba baik kedai Mexican kedai Mexican kan malah dapur lah kami tinggal yo bentar lah dapur ada tak nak kedai Mexican kecingnya tu kalau minta ibriwe kinang tiap ikuahi bandai opek kamajan kita kuahi banyo ya ketat kan ketat kedai kecing jikwa je kinang tiap baru kinang tiap contoh andre dah kembali aku ni pot kue kalau ke sengan bam ya ke bam tu kemar bam ke sengan bam andre kibril tikim hun lo ya kata tu kiri mah dong tiap tikim hun ni ban you kan iskudo bina jar tu habis di berkedor pada kumno bak biang kedor tu kemudian minta kamar juna sakam tam minta leba interstate 4 siap mah 4 yo ban ya dia tiap kebun lapok kasih lejong, kasih lejong ti dang keren tang ban menteri di duna kan, kita hei kamar kedua ke kameran di kita.